Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Shi bynta ka jingpyrshah halor ka jingleh kuman jong ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla, ka Khasi Students Union, Mawkyrwat Circle, ryngkat ka jingsynran lang da ki nongïalam jong ka KSU South West Khasi Hills District. Ha ka 28 tarik mynta u bnai Risaw 2019, ki la hiar ban leit khang tala noh ïa ka ophis treikam jong u District Health and Medical Officer ka South West Khasi Hills District, kaba don ha Mawkyrwat. Kane ka jingleit khang tala ka KSU ïa ka kamra treikam jong u DMHO ka long hadien shi taïew ba la pynlong ïa ka jingïashong kyllaiñ myngngor ba la pynlong ka seng halor ka jingbym patiaw jong ka sorkar bad ki nongmihkhmat paidbah jong kane ka thaiñ South West Khasi Hills District ban pynsngew ïa kane ka mat jingdawa kaba ktah ïa ka ïap ka im jong ki paidbah sha ki tyndong shkor jong ka sorkar. Kam dei ka dak jong ka jingsdang jong ka jingkhih na ka liang jong ka KSU Mawkyrwat Circle ryngkat bad ka KSU South West Khasi Hills District na ka bynta ban dawa ïa ka sorkar ne ban pynsngew ba ka koit ka khiah ka dei ka kam ïap ka kam im jong u paidbah jong ka dong ka thaiñ ka jong nga. Ha ka jingdum don jong u DMHO ba pura hangne hapoh ka district jong ngi la long ka jingkoh bad ba bun ki liang na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah ba bun balang. Te hawei dei kane ka bynta ngi sngew ba ngim don por shuh ban nang ïa ap ban nang ïa shah ïa ka jingmynti ka jingkuman jong ki bor sorkar ha ka bynta ban thung noh ïa u DMHO ba pura. Na ka liang jong ngi kum ka dak jong ka jingpyrshah bad kum ka khubor ba ngin phah sha sorkar, ngi la khang tala ïa kane ka office jong u DMHO ba ngi ïohi hi ba dang mynne ngi wan ruh ngi ïohi ba ka kamra ka long thylli. Namar ba kumba long mynta ka long ba ngim pat don u DMHO ba pura. Bad ka jingbym don u DMHO ba pura ka la wanrah ïa bun ki jingkoh ka jingtreikam jong ka health department hi baroh kawei. Te ha kajuh ka por bad ha kane ka kti ba mynta kumba ngi ïohi ba na ka liang jong ki MLA ki jong ngi la ka long na Ranikor na Mawkyrwat ne ki MDC ki jong ngi kim shym la kren ei ei haba dei ba kane ka issue la ka long ïa ka spah jingthiah ne la ka long ïa nangta ban wanrah ïa u DMHO ba pura hapoh jong ka South West Khasi Hills District. Te ngi kwah ban sa shisien pat ngi ai ka jingbaham kumjuh ruh ïa ki MLA, ki nongmihkhmat ki jong ngi ba lada phi sngap jar kumne kan sa poi ka por ba ka seng kan hap ban pyrkhat da kumwei wat ban ïakhih lane ban shim kano kano ka bynta ruh. Namar kumba long mynta ki nongmihkhmat ki jong ngi hooid ki bang kania ka jutang ki ai ki jingkular bapher bapher tang ha ki por election. Hynrei ki klet pat ban peit kumba mynta ngi ïohi ba ngi don ka district ka jong ngi ka don hapdeng ka crisis. Kata crisis kaba ngi mat ka dei ka jingbym biang jong ki lad jingsumar hapdeng ka ban peit ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah. Paidbah jong ngi ki dei ki briew ba duk ba lada kane ka CHC hangne lane lada ngim don u DMHO ba pura ban pynbeit haba dei kine kiei kiei baroh ka long ba kan rah jingeh. Bad lada kan mih kano kano ba sniew sa ban ong ba ym tang ba ym tang minister lane director ne ki bor ba dei peit ka koit ka khiah ka shim jingkitkhlieh. Hynrei sa ban ong ruh ba la jia kano kano ba sniew lane lada kane ka jingkhih jong ngi ka nang jur nangne shakhmat ka long ba ki nongmihkhmat ki jong ngi ki dei ban shim ka jingkitkhlieh. Namar lada ym dei na ka jingshim sting jong ki nongmihkhmat ban pynbor ka sorkar lehse ka district ka jong ngi kan long na kumwei pat. Ngi ïohi ïa ka jingduna ki staff hapoh jong kane ka jaka. Hooid ngi sngewthuh ba ka donkam ka adjustment nangta ki doktor ba kin lah ban pynbiang ïa ka duty bad kajuh ka por bad ngi khlem da klet ruh ba ki don ba ban ïa mijor ban kawei CHC. Kane ka CHC Mawkyrwat ka don duna shibun eh ki staff khamtam ki doktor. Bad kane ka rah jingeh shikatdei eh kane ka jingkhang tala ka jong ngi ïa kane ka office DMHO ka dei ka jingsdang. Bad lada na ka liang jong ki nongmihkhmat kin mih shakhmat ban pynsngew ïa kane ka sur kaba ki paidbah ki ud ki nam kaba kum kane ka por lane lada ki klet da ka juban lak kaba ki la khlei namta ban peit lem ïa ka khia ka shon paidbah. Na ka liang jong ka seng ngi hap ban mih sha surok ban ïakren lane ban dawa na ka bynta ka jingmyntoi jong paidbah jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei.